India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Ha, bad ha kaba wat paidbah hi ruh ngi pynsngew ïa kata. Dei ngi na ka liang kine ki nongïalam ka NPP ki la kynthoh jur ïa ka VPP, ki ong ba ki leh ïa kita ki MLA VPP. Ki nang tang ban ïa pynshit ïa bynriew, ki nang tang ki long ki clown circus. Haduh kata ki la ong ki phi don ïa. Ngam don ban ong ei lor kata. Namar ki kren ïa ka development phi, ki ong ba kim wanrah development ei, ki briew ki la babe ba ki jied kine ki MLA jong ka VPP. Trai khyndiat halor kata. Nga tharai ynda dei ka sorkar kaba don ïa kata ka jingkitkhlieh bad ka moral responsibility, kan kynmaw ba ha ka MP election ngi jop ha ki 32 na ki 36 tylli ki constituency. Kan kynmaw ruh kum ka party ngi don tang saw ngut ki MLA ha ka House of 60. Te khamtam sha kane ka thaiñ ka jong ngi, ngi don tang saw na ki 36. Te ban jop 32 na ki 36 ka dei ka khubor kaba shai kdar ïa ka sorkar. U paidbah u la ñiah, u la thait, u paidbah u la kwah ïa ka jingkylla. Lada kita kiba don ha ka bor kim sngewsuk, te ngi ïeit pat u paidbah hi un sa nang ïai jubab ïa kane ka sorkar. Kine ki central scheme, nongmihkhmat mynta phi i kumno, phi ïoh jingtip phi bad kaei ka jingpeit jong phi? Haba ïadei bad kine ki central scheme, nga shu ban ong kumne. Phi ki don shibun kine ki central scheme kumba jia sha kiwei kiwei ki jaka ruh. Ki don la ki jong ki jong ki jingduna ki jingdukor. Man shu ai nuksa, phi kaei kaba ka jinglong jingman, trai jong ka lum ka wah, ka jinglong jingman jong ka suiñ bneng sha ki thaiñ rithor bad sha ki thaiñ jong ngi ka ïapher. Te teng teng bad ba bun sien hi kine ki scheme kiba wanrah da ka sorkar pdeng, ki i kumba kim ju pyrkhat ïa kane ka bynta. Te na kata ka daw kine ki scheme ym shym lah ïa ka ban pyntreikam katkum ka jingthrang ka jingangnud jong kita kiba thaw ïa ki scheme, pynmih ïa ki scheme. Te kumta ka dei ka issue kaba ngim sa ïakren, issue kaba nga ruh nga la ju kren, nga ïakynduh ïa kine ki Delhi, ïa ki minister, kaba nga ong top down policy, teng teng ka long kaba bha. Khlem da tip kaei kaba don hapoh. Te nga tharai ma phi kiba don hapoh ka media phi ïa tip ïa kine. Te na ka liang jong phi nga kyntu kum ka media ka don ka jingkitkhlieh, namar ka jingkitkhlieh ym dei tang jong kita ki political party, ka jingkitkhlieh wat jong ki media ruh. Nga kyntu ïa ki media ba kan leh ban wad ba ïohsngew kum kita kiei kiei ki jingbym bit bym biang, ki jingduna, ki jingdukor, ki jingkynriang. Leit sha kita, ïathuh sha ngi, khnang ba ngin ïoh ban ïakren, ban pynbeit ïa kita. Bad ïa kita kiba leh, kano kano ka bym hok. Namar haba khatduh ka dei ka pisa ka jong u paidbah, ka dei ka jong, na ka bynta ka jingmyntoi ka jong u paidbah. Nga kyntu ïa phi ki media ruh, leh ïa ka bynta ba ka investigative journalism, khnang ba na ka jingtip ka jong phi, phi share sha ngi, bad na ka liang jong ngi ba ngin leh.